Kapor kaya istan hado kata-kata. Ki kertong ki ba la pentikena ban yakun ya ke MP by election menta usnam. Ki bon kam ban lain na kawai ke jeka sya kawai ban pelong jingyalang sya ki yau ki hat sya ki snong ki thao ban pen sngau ya ki paidbah ya ke nong rim ba ki yang yale ya ke ne ke MP by election na ko won shillong parliamentary constituency ke ba la thalli no la kato ka ne banai ke jing yakun ha ke ne ke MP by election kan long ke ba itan nat bha namar ki nong yakun ya ke ne ke sin ban long kumu MP ki long ki bal i bha karta ki bala biang ke rukom perkhat pertany bat ki bala biang ru ke kerdan pule kat kum ka lain bapher ke ba ki ladap pule kum ban shupen kan mau ki kerteng ban yakun ya ke ne ke MP by election ki long u Dr. DRL nong lain na ke parti NPP u Dr. Batskemmer bo na ke parti VPP u ba Vincent H. Pala na ke parti INC u ba lu julong tengru kum u MP na ke wan shillong parliamentary constituency bat u ba wike kenta senior advocate na ke parti UDP kumta khaddo ke shong ha karai jong ki paidbah yeno ki ibit ban pha sha ke yeng dorbar thau ain jong kari India na ke benta kane ke MPC ke ba thali la ka to ka ne banai net scam ki paidbah kin Bishar bha yeno kin jen ban pha sha ke yeng dorbar thau ain jong kari India khnang ba kan long ke jing man toy bat ke jing kur khu ya kari bat ke jet ban reu kham tam yengi ki khon ke bri u han yaw trap